ngap dan sawai pi ke parlo ke bistanat ban pe ya ke video ha ke channel dai na kane ka dau ba klub PSG kan umla ban job ya ka UEFA Champions League harin ka jing sharem no jong klub PSG ha ka klub Borussia Dortmund ha ka semi final jong ka UEFA Champions League ka balong min ka snya kifan jong klub PSG lep kila kibitar dak ba kila kento bat kren binyo kalen Mbappe bat kila pen pauru wat ya ka kerten Neymar jar bat Lionel Messi kibom don shu menta ha ka klub PSG bat lingba ka ex account jong ka klub PSG ki fans jong ka ne ka klub kalashim ka buban lamit tangban binya ki players hadin ka jing sharem jong ka klub ha ka bala don ki fans ki balong po kalen Mbappe ulo don kamban mino kumbalong Neymar jar bat Lionel Messi na ka klub PSG ha ka bala shu jubor ya u ban yane ha ka klub PSG Henry shomla ban wanra ha ka UEFA Champions League ya ka klub PSG bat kiwe pat ki fans ki long po kalen Mbappe umla da lelei ban job ya kabdon di or award shushu kiwe pat ki fans kilowong bo kalen Mbappe ula kwa jubor hidala de ban lek shak club Real Madrid da ka jingkwa joka club Real Madrid bat kabak tapat ya kalen Mbappe kadai ka jingong jongki fans ba udai ufrot bat kumjuru ki fans kila yanu jor ya kane bat Lionel Messi ha ka bakila kanto bat kilowong ba kalen Mbappe ula yo ya kadai ka jingikai na Lionel Messi kumban supunkan mau biang hangne ki fans jong ka klub PSG haus nembala dep kilawan man pertasla ya Neymar jar bat ya Lionel Messi ha ka jakasa jongki ha ka bala penlong ya Lionel Messi bat Neymar jar ban mino na ka klub PSG bat menta ka kanti kane kala jesa ya kailen Mbappe bat dai halor kane ka jimbom burom jongki fans ka klub PSG ya ki players ha ka bak klub PSG kampoi ai2 lane kamla ban job ya ka UEFA Champions League cek parlok hato pisau kumno halor kane ka jing bomburom jong ki fans ka klub PSG ya ki players jong ka klub cek parlok chang ki kubor ngangai ba plus no tu nin second du ha ka wei pat ka video kuble shibun